Kubor nakaslab jong unongsan hima. President ka Meghalaya Government Law Primary School Teachers Association Contractual uba Birbor Riangtem Hanegasngi habai karan bergelat patai kubor ulayatu bahadin ke jingsong syatran hambadan malki kakenhun kalayo beniakren bat ki officer jong katanat puli puthi hanrai hadu manta ngiklemla bania penbeng hak jinga kendo bat umutri rangba ulakular baniarap bat nagaliang jong kinong hikai kila pensngau ba hagiwei ki jela kila penskam ya kinong hikai nagaliang jong ukonrat ulaong ba kidon kamban ai ki kot kisla ban pensisya bat hadin kata nagaliang jong kakenhun kala persang bania kendo biang ya menteri rangba bat yakiwei bat ki menteri hanrai kiklem simlayo kalat bania kendo ha kejingya kendo kumbalai minit kabala long hne kasngi hayeng sa jong u konrat sangma nagaliang ke jong u samlokular ai nagaliang uba riang tem ula berabru da kabaong babun na kinong hikai kisanya teli tang hakne kakam kidon hakakutlat kikun jongki kibahayeng hasam kidon hakejing du jingkerman ula ong ru baki wei kinong hikai kontrak kidang yo lat ban beteng hadu menta ailat lem yang ngiru kumjo kumba pi ailat ya kini kiwei hakani kapor nga wan hakmat ajong hi kata lomba ngaliat hu ya kai ka jing ka bangila ya kendo barok sigata kum ka association ka bangila ya kendo jing hadu mentala prabanai hadin ka hangar strike ka bangila syong hamadan malaki posngi nang ta ka sit demonstration biang haka juga jaka kajing keren ngelayat na kawai kapor sa kawai pan mentalan prabanai haka jing kendo ka jongi gaki officer hadin gelap ya keren yangi nang tu namadan malaki bat i asar DP walang bat i asar ambrus kajing keren jongi kamba kampoi sekanu kanu ka thong ka ba mangingi yo jingterman den ada kataw nagaliang jongi ki no hikai kontrak kombatit da state berkoi ni impau ba ngeladon ha kajing ka khaw ha ka ba nila pasyang bani kendo yaki naumi khmat ki jongi khamtam ki nong char badan burong ki jongi amantala jan arbanai duna ngimyo bani kendo ki ong jongi ba kadon ka lockdown la bani kendo kadon ka kham la bani kendo den kata taw ngi la sem jing haka ji kendo jongi bat o chief minister badan burom jongi haka khatkandai trik jong na april nagaliang jong i ila keluar ban long bala keloi ban yarap yang i namar ba udan kemen sem ban yarap ini tang ban namar ba don ke jing udang pet benya hangno homno la ban regularize yang i den nagara gadaw nagaliang jong i kino hikai ro ngi pensngo ba kiwai ki state kum ha Himachal Pradesh kum ha Delhi kum ha Kashmir nang ta Assam Mizoram kum terter ki regular ya ki no hikai kontrak nagaliang jongi ngi penpau ya kata syau chief minister badan burom jongi nagaliang jong u wong bawan ra betha yang i banwan ra ki evidence ya ki evidence ngi submit but hatura hak khatsantrik jong benajul but hadin sitiau ngila persiang banwat ya ka permission ka appointment na magan pa bani kendo ya i hanrai lajan arbanai mantra nimyo appointment bani kendo temenem step ka photrik intagasngi niyo bani kendo ya i hayeng sa jong i por khatwai baje nagaliang jong i hagajing kren ka balai minute ka assuran kamdon yangi te ka bas ngosi ni panpau ba ngidon hagajing kutlat hagajing kerpat jongi asa chisen pat yaki nongsin char kamtam CM badan buram jangi education minister badan buram jangi ngobha thau kinu kilat kilenti dan yarap lam jangi ngidon ha ka jing hapuk association ka jangi ngidon ru kinu hikai kibadon jingduna hakit khatmat kibamla banlek belasngi kibla kibla shania bak yaka ja yaki jingdon kam ka yingkasam hakani ka kam ka ba lathung manshwa chi khosna manshwa temanta ki don hake jingkut lan lakin lai khrong ru
kim sngoden hok kum kino hikai te nakata kadau sngoba ko kinong sinshar ba e ki jongi perkhat lam ya ki ne kino hikai jongi ru ki bamla blek blasngi ki beshu up back chania le jong ka jing im hakani ka tulop ka bangi liyo bar jikata idon sausan ngot apu ka state jongi ki bala persang bun kilat kilanti la jing thok ka pang ru nakaliang jong ka sarkar bodon buram jongi hadu manta kim ai kana gono jawab ka basya ya ki tangkini ki jing kerpat sachin pat smobha pen perkhat yangi dakwai pat kalat kalanti ba khnang bangin yo bani imjalang kumbaki wei yo lesibon ya kan ni bila pen bila ira harau si amru eta ni la ra khun jongi barok ki 1000 tam kino hikai ki bahai ngasam jongi barok ki ladon ha kajing do jing kerman kajing kuslai te teng ni lapan pau ni la perkhat hade bato lang namar bangi dai kino hitrai kontrak yen gan hok shin le am ban im ban bam ban paskul ki khon ki ti ki jongi de negara ka daw rakaman sim jo kajing snorit ngakrapat nakaban traka asyan ba phin yarap lam yangi ban thau kino kilat khnang ba panlong kajing khu yangi ki 1000 tam bat kham tam ya kilong den mandin ki jongi chief minister badan burom jongi menem step ong ngadon ek men sim ban yarap ya phi tangba ladang yarap ya phi kidon ki contractual hakiwe department kumbasan 1000 tam te kumno man yarap ya phi penagaliang jongi ngi ong ba ngi ngim la ban ong ei ya kata handai ka jingkwa jongi namar ba mangi ngi la sat khan mentala phabanai ala don ka jing termen pumta hakani ka por ngadon kani ka jing kun sngo kumba phi I continue yakino hikai kontrak hada dengiri haduk menta balai yangi pade lapan sat khan phabanai menta la saweng kam yangi kiwai kino perano hikai kontrak kidang yo continue haduk menta tengi snoram ni snosi ban lap igini ki jing sisa te kumta daga baburam snobat hau kilat kilanti yangi nang ta ka bai dai berkan ke emtet ke barang perbena manta ngila klor markli kum kino hikai kontrak hakarpo pratrik jong u benai april 8 mei ke jing penmena ong baka emtet kan long hau ar pratrik jong benai agos te na pedeng ki pranoi ka jongi ngila smokuman hakabai galiang bangin yo pengkrek kamslam handai kendit kensan haka pratrik jong benai jun lami ka khubor jingpen mana naga sarkar bala postpone ya kan tak namar ka pandemic kendit mencisngi ndil kerik la mi biang ka jingpen mana ba ka emtet kan long exam kan long how are pratrik jong bena agos te haba haka pratrik jong bena jun lapan sange namar ka pandemic hato menta kamdon su pandemic ngai thu ke jing sisia ke babun ki pranai ka jongi kim yo like hap menta namar kidon haki quarantine center kidon ki positive case telai por nadu khandai trik hadu khandai ban thap phom telada kini kim kidang don haki quarantine center kumno kin yo like ban thap phom kumno kin yo like appear ke exam hato tang namar ba ki ka sarkar bodon buram jongi ke ban baik kerki kumne smodon hok mo ban pelo ya ki tang namar ba kim yo yelam kajing dawa jongi kalong ba lada le lada penmena emtet ngobha ai por kluj yet ya ka ne ka prathai kumba ong badang don ha ka pandemic ngobha burom na me ka tam de ben le hak dak kumba le menta daga burom ya chief minister badon burom jungi ngila ap ha ka kamera syong hadu arkan tatang ngila daga bas musik ni pen pau ba ka jingya kren padeng yo tang lai minute ha ka jing sisa la de ben kumu nong sin sar du jong state la dai ben yarap ai yangi ben ai assure yangi habangi la du ja mentala ramnai te ko pen smusi kalong ba la habangi kali ya ka assurance ka khadu yangi kalong ba nam la le te ko penong yangi bangin diaw men sim tang yangi handai habangi wan rai kini khubor kanong ya barok ki bahi ngasam jongi ba kay pinne ang nismo nang ne syakmat namar ba mang i din sa kan rupees po siya tilo kam mantoy tumenta pinne kum kino hikai hakajing sisa ngi burom
ya ka ya kinong sinswar ki jongi ya ka state ki jongi ya ka digiti jongi kum gino hikai ki bangila persyang ban ajing nang jing start ya ki kena school abarok sikata nim kwa ba ngin that burom dalade yalade hare namar ba ka sarkar ka penbor yang iban lek kumta nang ne sekmat ngin haban penjuri ka jing yakhi la kadai la kumno la kanu kanu ka jakar kata kadai ka jing thu jongi